Palat 50 ngut ki bar jylla kiba dei na Uttar Pradesh, West Bengal, Assam bad kiwei kiwei pat ki jylla kiba la suba don jingmut ban wan buhai shnong sha kylleng ki jaka ka nongbah Shillong bad kiwei ki bynta, ki la shah buh jingkylli ki nongïalam Khasi Students Union, KSU Mawprem Circle bad Dorbar Shnong Mawbah ha ka janmiet 22 tarik Rymphang 2026. Kine ki bar jylla ki rieh tngen ha Bilal Masjid ha katei ka shnong bad haba ki nongïalam ka KSU Mawprem Circle ha ka jingïalam u samla Bonny Thabah, Assistant General Secretary, ha ryngkat ki bor shnong ba la lamkhmat da u Bah Aristone Thabah Rangbah Shnong, ki la rung ha katei ka jaka, la shem ba don da ki phew phew ngut ki bar jylla kiba khlem ïoh jingbit na ka shnong. Hadien ba la bishar ïa ki kot ki sla, la lap ba kim dei satia ki briew na kane ka jylla, bad haba kylli ki jingthmu ba ki wan shane, ki la ong ba ki wan shim ïa ka donation. Kane ka jingïathuh jong ki ka la pynlyngngoh ïa ka Dorbar Shnong, namar ba ym lah ban pdiang khlem ka jingbit na ki bor pynïaid district, bad kane hi ka long kaba be-aiñ. Kumta na ka liang ka seng bad ka Dorbar Shnong ki la aiti noh ïa kine baroh sha ki pulit, kata ha Chalupara Outpost, ban leh ïa kaba donkam. Bad hadien kane na ka liang ki pulit ki la pynkit bad beh syndon ïa ki bar jylla sha ki jaka ba ki wan. Na ka liang ka KSU Mawprem Circle bad ka Dorbar Shnong ki phah ka khubor sha baroh ki nongshong shnong kiba marjan ba kin long kiba peit pyrman ïa kum kine ki briew bad ba ym bit ban ai jaka rieh tngen. Shuh shuh ka seng bad ka Dorbar Shnong ki la maham ïa ki nongpynïaid kane ka masjid ba lada dang lap ba dang pynsah briew biang, ka seng ryngkat ka Dorbar Shnong hi kim banse ban khang syndon ïa ka, namar la plie ka masjid ban duwai bad mane, ym ban pynlong jaka rieh tngen ïa ki bar jylla. Em khot lang ïa uto Afsus ta hynrei ba la mukhtar ko ba la udam. तो अश्विन को बोला, ये उसका भाई, टोकिल का भाई। तौसीफ को। तौसीफ को भी बोला। रूल सब हम लोग बताया है। 10 आदमी, 10 आदमी रखना है खाली। और वो भी हमको मालूम है, आता है। वो भी पहला कागज हम लोग का हाथ में पहुंचाएगा, तो थाना में देके, थाना में देगा, वेरीफाई करके फिर हम लोग फिर यहाँ में हम अच्छा, सुनो, अभी ये हो गया। अभी हम लोग इन लोगों को कहीं दूसरा जगह शिफ्ट करने का बात करेगा। आप लोग इसको यहीं पे नहीं, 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 नहीं। इन लोगों को यहीं पे अभी जानना पड़ेगा, नहीं, नहीं। प्रोटोकॉल उठो नहीं, इन लोगों को हटा देना है। नहीं, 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 बताइएगा हम लोग को क्या अभी क्या एश्योरेंस है, कल कल आ जाएगा, हम लोग क्या बार बार आते रहेगा? जब आप बोल दिया 10 आदमी से ज्यादा नहीं तो नहीं आएगा। आप लोग को पहले यहाँ पे तो अलाउ नहीं करेगा। अभी तो अलाउ नहीं करेगा, वो 10 आदमी के लिए हम लोग कैंसिल करेगा, अभी अलाउ नहीं करेगा बाहर का। ठीक है, हम लोग इन लोग को कहीं शिफ्ट कर देगा, बोलेगा कल से। बोलिए सब। नहीं, नहीं, अभी जाना पड़ेगा, वापस हम लोग सुबह बुलाएगा। कपड़ा उपड़ा कर सब भेजेगा। ठीक, ठीक, हम लोग बात कर लेते हैं, लोग अभी बात मत कीजिए, बोलिए। बोलिए, भेज दीजिए। हाँ, हाँ, हाँ। आप लोग सब अपना गांव जाएगा अभी, हाँ? इधर रहेगा, आप लोग अपना रेस्ट में रहिए। आइए, आइए। Tak inang tu ni yo. आइए, आइए, इधर आइए, इधर आइए। आइए, आइए, इधर आइए। आइए, आइए, इधर आइए, इधर आइए। Kha ïa ngi kita kham ni. इधर आओ थोड़ा। एज कितना है? 56। नहीं, नहीं, आप लोग को मैंने सबको मालूम है। Jahidur Rahman. Jahidur Rahman, 32. Te hadien ka jingïoh khubor ka jong ngi, ngi la leit sha kane ka jaka bad ngi la rap la ka jong ki khmat bad ngi la khra ïa ka jaka baroh, ka jaka sah ka jong ki, bad ngi la lap ba da ki phew ngut kine ki bar jylla kiba la wan rung ha katei ka jaka. Ïa kaba ngi na ka liang ka dorbar shnong ngi la mana ïa kine ki briew ha kaba ïadei ban wan sah wan dem ne thiah ban dem ha katei ka jaka. Kumba ngi tip ba ka jaka mane Blei ka dei beit ka tang ka jaka mane Blei, ngim lah ban pynlong ka jaka sah ïa ka. Bad ngi na ka liang ka shnong ruh ngi la ju maham na ka por sha ka por ha kaba ïadei bad kane. Te ki por kiba la dep ruh ngi la ju ïadon ka jingïakren bad kine kiba pynïaid ïa ki masjid. Ba la don mano mano ba kin pyntip shapoh ka dorbar shnong ba la don mano mano. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kine ki briew ki la pynkheiñ ïa ka adong shnong ïa kaba ka shnong ka la buh ka jingmaham. Bad mynnin janmiet hadien ba ngi la lap, ngi la sei lut kine ki briew, ba ngi la rah shapoh thanat, ba la aiti shuwa ki bor ka aiñ. Ïa kaba ki la jan poi da ki 70 80 ngut, ïa kaba ngi ïoh kem mynnin janmiet. Te hadien na ka liang ka pulit ki la leh ïa kaba donkam. Bad haduh ban da dep ka jingpyndep ka formality sa briew na ka liang ki pulit, ki la leh ïa kaba donkam. Bad hadien kane ïa kine ki briew ngi la beh noh hangne bad shisyndon khlem shah shuh ban shong wat tang da ki kynta ruh. Ba ngi la beh syndon haduh mynnin mynstep kumba 3 baje ngi la lah ban beh krad. Te na ka liang ka shnong ngim buh ka jingmaham ha ba ïadei ïa kane ka kam, na ka liang ka jong nga kum ki nongpynïaid shnong nga tharai ngi la donkam ïa ka aiñ kaba ngi donkam ban pynkheiñ ka jingdawa kaba la dawa da ki seng bhalang na ka por sha ka por ha ba ïadei bad ka ILP bad kumjuh ka MRSA mo kaba ngi la tip. Ka jingïakren ka dang ïaid hynrei kine ki briew ba dei ka dang rung ki jingrung jong ki mynder kaba dang rung ka jingjyllei kaba man ka sngi. Ïa kaba kane ka buh jingeh. Te ngi kum ki nongpynïaid shnong ruh la jong ngi buit beit bor. Ngi la ïa mih ngi leh katba lah ban teh lakam. Hynrei ngi donkam ka jingtreilang na ka sorkar. Bad ka jingkyntu na ka liang ka jong nga ïa ka sorkar ruh ha ba ïadei kum kine ki briew ki wan na shabar long ha ba ïadei bad kine ki check gate ba kin check bha. Namar kumba nga kylli mynnin kine ki briew ki don ba ki ong ba ki shu ai da ka pisa ki ïoh rung shane shapoh ka jylla jong ngi. Te kane ka long kaei kaba ktah kein. Te kan ktah ïa ngi ruh. Te kumjuh ruh kine ki briew haba nga kylli ïa ka jingwan jong ki, kaei ka jingthmu ka jingwan ka jong ki sha kane ka jaka ka jong ngi. Ki ong ba ngi wan ban collect kata ka pisa kaba dei na ka bynta ka jinglehniam ka jong ki. Bad ïa kane ruh ngi na ka liang ka shnong ngim ju shah ïa ino ino ban wan collect ne wan khrong ïa ka pisa hangne hapoh shnong ino ino. Khlem ka jingmit jong ka shnong bad kumjuh ruh na ki bor jong ka district administration. Te ha ba ïadei bad kane ruh kine ki briew ki la pynkheiñ ïa ka aiñ bad ki la wan rung sha ki shnong bad ki la sah be-aiñ bad kumjuh ruh ki la pynkheiñ ïa ka aiñ haba khrong ïa kine ki pisa na kine ki nongshong shnong. Ka jingïoh jingtip hadien ba nga leit sha kane ka sha PS ba mynne ka sngi hi hapoh Ïew Motphran hangtei ruh ïa kine ki briew la dep bat na ka liang ka police department ngi la katkum ka jingïoh khubor ka jong nga ba ki la rah shapoh PS Lumdiengjri bad hadien ka jingpyndep ïa ki formality hadien nga sngew ba ki la pyllait noh ïa ki. Te kine ki juh ki briew hi hadien mynnin ki la poi biang sha kine ki jaka ki leh ïa ki juh ka kam. Te dei na kata ka daw na ka liang ka shnong mynnin ngi la ïa rai hi ba nangne shakhmat ngim shah shuh ban shong ïa kine ki briew ba ngi la beh syndon bad kumjuh ruh ka jingmaham ïa kine ki nongpynïaid ïa kine ka masjid ba nangne shakhmat ngin ym lah shuh ban pdiang ïa ino ino ki briew kiba wan shong wan sah ha katei ka jaka. Ka dei ka jaka mane, pyndonkam ïa ka kum ka jaka mane, ngim lah ban pyndonkam ïa ka kum ka jaka business ne ka jaka thiah jaka dem jaka rieh tngen ïa kine ki bar jylla. Kane ka dei ka khubor kaba shai sha baroh kine ki nongshong shnong ruh. Namar kumba nga tip ba ki don ki briew kiba ai jaka rieh ïa kine ki briew ban wan ai ta ka jaka rieh jaka dem. Te na ka liang ka dorbar shnong ïa kane ruh mynnin ngi la ïakren hangto. Ba na ka liang ka shnong mynta ngi dang kharai katei ka jaka mane Blei ngin sdang ruh. Bad kane ka dei ka jingsdang ba ngin kynra sha ki ïing ki sem ïa ki briew baroh khoit lada don kiba ai ka jaka rieh. Te kane ka dei ka khubor na ka liang ka dorbar shnong sha kine ki nongshong shnong baroh khoit hi. Ba mynnin ka miet ki la ïoh ban kem ïa ki bar jylla kiba la rung bad wan rieh tngen hangtei ha masjid khlem da don kano kano ka kot ne ka document kaba biang. Te nyngkong nga pynim jur ïa ka sorkar jylla ka bym shim khia bad kaba dang pynsahteng ïa ka ILP haduh mynta mynne. Bad kumjuh ruh nga maham jur khamtam ïa ki bar jylla kiba wan ban sah, kiba wan ban sah jaka rieh. Bad kumjuh ruh ïa ki bar jylla kiba sah ka shnong kiba ai jaka rieh ïa kum kine ki briew kiba ym don kot sla. Ngi na ka liang ka KSU Mawphlang Circle ngi maham jur ba ngin ym shah lei lei ïa ino ino ki briew kiba wan rung bad buhai shnong khlem da pyntip ïa ki nongïalam shnong ne ïa ka dorbar shnong. Ka kyrwoh na liang ka KSU Mawphlang Circle sa shisien ngi maham jur bad ngi pynrem jur ruh ïa ka sorkar jylla ka bym shym lah pyntreikam haduh mynta ïa ka ILP. Te Kumta ngi na ka liang ka seng ngin ym shong kli kti bad na ka khmat ngin ïai ïaid bad ngin ïa wad ïa kine ki bar jylla kiba wan buhai shnong ha kine ki shnong. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.